Shubor nakaslem jong unongsan Hima. New Trap Integrated Territorial Organization Hito Langrin Zone Kalalit ban Jurip ya Surok kabaya lingba na Wahkaji-Ranikor. Kajing le Jurip ka Hito ka de hadian belayo kajing ujor na kibabun kipat ba kathan bagi syam janjar habaya de bakate ka Surok. Habakran shikilat patai kubor usamla job lang thongni Disciplinary Secretary Hito Langrin Zone ulaong baka seng kalap sisha baka Surok ka donjing sisha baki pat ba kinyat namar ba minshwa ka sarkar kalati hendai kampentre kam show pan ulapan pauru baka ni ka Surok ka syam janjar ki pat ba khamtam ki bapang ba shitom dak ba benra ba Bunsien ya ki bapang ba shitom lahap ban shukit da Briew kumta ula kirpat ya ka sarkar ban phai khmat lem syagani ka than knang ban yo ya ka Surok ka babaha Ini ka artarik Julai arjar Briew kum ka New Trap Integrated Territorial Organization jong kalang rinsun hadin bangilayo ya ka complain letter na ki paradong ki parathan ki jongi hak baide bat kene ka Surok na Wahkaji-Ranikor ken susan ni hakane ka sngi ka bamanta ngilayo ya ka ban Jurip hak baide bat kene ka Surok bat ngilalap siya bakadon kajing bat kajing janjar hak baide bat kene ka Surok namar nadu kipor ki bamanswa ka sarkar hawat kala de banti ban yun rikim pentri kamshu de kane ka Surok long ka bajanjar bat umrei tang kata ka janjar bha ya ki nonglik nongwan khamtam hak baide bat ki balik bawan sa blok bat kumjuru khamtam hak pang ka sistem hak ba ki kisnong ki badon hak ne ka dong ka than Bunsien haba ki pang sistem ki sukit da Briew te ban poi sadu jaka sumar Wahkaji-Ranikor te nakata kadaw kum kaseng ni ban Jurip hakane kapor ban ngilap siya kita ki jinge ki badon hakane ka jaka kum kaseng ni pha ya kane ka kerwo sa ka sarkar ban ngidawaru baka sarkar kan phai khmat lem siya kane ka dong ka than ka jongi khnang bangin yo ya kata ka Surok ka babha bat bangin la ya ka ban suk hakar kum ban lej ban wan hak baide bat kikam ki jam ki jongi te ya kane kabanta sa sisin ni da paru ya ka sarkar bakin snobha ban phai khmat lem khnang bakan long ka jingkar khu yangi kum ka dong ka than hi baro kawai Baro ki Briew ki khmi ya kalawai babha ki wat ya ka jaka ban san ka jaka ban kiyo shaprang MIT University Meghalaya man kasni kalong ka jing stang bathuma ki jingi kai bapura kat kom ka jok ka bamta ke MIT University kadan bonjait ki course pat ki jingi kai kum ka fashion design filmmaking communication design music BBA MBA sports management nursing BTech computer science BSW MSW bat QA ha MIT University Meghalaya ki jingtrang jongpi shaka jingjop ki urlong bat ki kalalong ka shisha MIT University Meghalaya ka jingya lenti ka bastang shakalawai bachok